Kajan mit kabasuk kabakmen men para kiba yabut lang bat ngi ha kane kajan mit na kabanja kane ka Mass Bakhuid ha kane kajan mit ngini duai kerpang na kabanja ki tu ki men ki para jungi kamtam ki khana school kiba wan phai na ki wei ki jala jong kane kari jungi balang baga jinya side jonga bat jong pi ga jing duai jonga bat jong pi kin yo ya ka jinya da kamtam bangin makin light na kane ka jing pang klam COVID-19 rangkat berkata ka jing tmu baklum ngin ya truai kane ka mas na ka banta ka jing tmu jong pi ba phela pha shangi ngi duai na ka bantai samla kidorius takhar ba in ngiu badu na ka benta ka ying ka semi mei pa ngi duai na ka benta I Juliana khar ko ngor badai ka birthday nyop house nem to bleta kandan ungkur kui phi pindap da ka jing tingen ka jing sai ka jing kemen ka jing shat ka jing klein lengba ka jing sai lem jungi baro pindap bor da kamet ka bakoi ka bakhya ngi duai ru na ka benta ka jinja that ka man sim jong I romel mauri kemen lang shilla balikong lc bon shilla makin yo ya ka jinja that bam jukut ngi duai ha ka ne ka mas na ka benta ka man sim bala klat no jong I sen shar lang marweng bain yo ya ka jinja that bam jukut ngi duai na ka bentai samla hastar marweng ba ma I in yo ya ka jingko jingkhia ngi duai ha ka ne ka mas na ka benta I Mona Lisa shilla bain klein bayin yo ekamet kabakoit kabakhia ngi duai ru na kabanta I happy biam ba ubleit rekendat ungkur khu kerdo I undon bor hasenda acungi ha kajing im jungi kapaman kasngi ngi duai na kabanta I Sony lawan ki pale kabade kasngi khamanta kasngi to ubleit rekendat ungkur khu yepi Sony lawan ki pale pendap borobor da kajing ko jingkia kajing kemen kajing su ka kamen sim jong pi ngi duai ro na ka benta kinong kir kam jong ka SSCYM baro ki khod ka central body bat ki zone ba pher ba kin yo ya kamet ka bakoi ki bakhya ba kinang la ban shikri shu yaw blei ha kajing im samla jong ki ngi duai ha ga ne ka mas na ka benta I Father Nicholas Tulogy ba in yo ya kajing ja thait bam jukut ngi duai na ka benta jing tmu jong pi Michael Mayong ngi truai ka ne ka mas na ka bentai ba Vincent Carmel ki ka balai ka sngi khamanta ka sngi to ble tre kan rat ngor ku ye pi ba Vincent pindap da ka jing kmen da ka jing ko jing khia uble ngor ku ye ka ying ka sem jong pi baro ngi duai ru na ka benta ka jing ja thai ka man sim bala klat no jong imei pa jong ikong Edunist Karmalki badi ba AL Shabong bakin yo ka jinja thait bam jukut ngi duaya ka ne ka mas ko men ko para na ka benta ka jintmu jong I wei I men I para jungi I bam tho kerteng I nambar bakut ndru khandai lai RR ba in yo ya ka met ka bakoi ka bakhya ba in yo ya ka jing now blay lang ba ki men ki para ki bahayeng hasem ngi duai na ka benta I Larissa Jarwa ka badai kasni khaj ngi menta kasni to blay try kandat ngor kui pi Larissa pin he pin san ha ka jing I yaw blay ha ka jing I ya I mei pa ki bahayeng hasem badru ha ka jing nang jing start pin yo ekamet ka bakoi ka bakhya ngi duai ha ka ne ka mas na ka benta kong Bernadette Wargery Ritalis Paris Wargery Orlando khar ko ngor ba Joseph khar ko ngor makin yo ka jinja thait bam jukut ngi duai ru na ka benta I Teresa Wargery ba in yo ya ka jing ko jingkhia ublei tre kan dat ngor khu ya ka ying ka sem jung I ya jing don kam jung I ngi duai ha ka ne ka maz na ka benta ka jing ko jingkhia jong baro ki bala ngat ha ka ne ka khlam COVID-19 ka bala pha shangi da I number R nyo san lai ngi duai ha ka ne ka maz na ka benta ikong Bernadette L Malngiang ibadan ha hospital ha ICU boble trekan rad leng ba gajnya sa jonga ba jong pi ko men ko para leng ba ka ni ka khnya ka kriam ka bangin pinlong menta boble trekan rad ung ta IE on IE ya ka jing ko jing khia
unle e kampla ha ga jing iem jong i ngi duai ha ga ne ka mas na ka benta ka men simbala klat no jong i sorry ngi duai ha ga ne ka mas na ka benta i agrifina de khar ba inyo ya ka jing ko jing khia ngi duai ha ga ne ka mas na ka benta i tei meshwa mauri i das san hame mauri ba kinyo e ka jing ko jing khia ngi duai na ka benta ka jing tmu jong i bitalis el nongbri ba in light na ka pang ka shitom ba inyo e ka met ka ba ko ka ba khia ngi duai na ka benta ka yin ka sem jong i ba lucky star nong sik ba di kong leng khoi ki kun ki kiti baro be kinyo e ka jing sumar su kher jong blei ka jing ya da jong blei ngi duai ha ka ne ka mas na ka benta ka yin ka sem jong i yohanis walang ba inyo e ka met ka ba ko ka ba khia kamtam na ka benta i joyful mary maulong isawanda maulong ngi duai ha ka ne ka mas na ka benta i mona lisa shilla ibam dadon e ka met ka ba ko ka ba khia ben yo e ka jing ko ngi duai na ka benta ka jing tmu jong i ivorin karmalki na ka benta ka yin ka sem jong i ngi duai na ka benta ka jing tmu jong i kor ba hon khong ramai ba ma iru inyo e ka met ka ba ko ka ba khia kerpang e na ka benta i basiu dor ngi duai na ka benta ka jing tmu jong i di surong ba inyo e ka met ka ba ko ka ba khia ngi duai na ka benta i every lingdo lengkoi ba inyo e ka met ka ba ko ka ba khia ngi duai kerpang na ka benta i avila el lengkoi i badap chisnem ka sngi kha man ta ka sngi to blei trekandan ngor khu i pi hebrit ma pin shait pin klein pin he pin san ha ka jing i yo blei ha ka jing nang jing start ka jing i yei mei pa ngi duai na ka benta ka jing tmu jong i emelinda lungdo ngi duai ha ka ne ka maz na ka benta i pen scam lang kriem ba inyo e ka jing ko jing khia ba dang don menta ha hospital ngi duai na ka benta i Matthew Sringtong urang ba balang barim bo nyo e ka met ka ba ko ki ba khia ngi duai na ka benta i Jiligius Sringtong ba dang la shu ban Shakri ya ki pa jong blei kum urang ba balang ngi duai ha ga ne ka mas na ka benta ka yin ka sem jong i ba Maximus Marngar bi kong Helena ri kon ki siu baro kin yo e ka jing ko jing khia ngi duai khamtam e na ka benta i Jonathan ba inyo e ka jing ko jing khia ngi duai na ka benta ka man sim jong i lam pranglin marsiang bai bela klat no na ka patei ben yo e ka jing ja thai bam ju kun ngi duai ka ne ka mas na ka benta ka jing tmu jong ka yin ka sem jong i Alyona el nong kendri ngi duai ka ne ka mas na ka benta i Lydia ba blei un ai e ka jing nang ka jing start ka jing pen shai jing kramen bor padung kul khu e jing hu ba bha jong i ngi duai ka ne ka mas na ka benta i lerengki ba blei un don rengkat bat i ha ki kam ki jam jong i baro ngi duai ka ne ka mas na ka benta i nang shan mame dakhar ibadap ars nem manin kasngi to blei trekandan ung khui ine klum in he insan ha ka jing i jong blei ka jing i ki men ki para ki ba yinga sem badru ha ka jing nang jing start ka jing tibri to blei ngi duai ha ka ne ka mas na ka bentai ba Nelson Sangma ba blei undon rengkat bat i in riun sumari i ngi duai na ka benta ka yin ka sem jong i Margarita Malngyang ngi duai na ka benta i Sherlyn Malngyang bau blei trekandan um shai jingmut mu ba bha jung i ngi duai na ka benta ka yin ka sem jung Milianda nong dhar bad arun nong klau ngi duai ru na ka benta ka jing ko jing khia jung iman balang Malngyang Eugene Malngyang ba Dondor Malngyang ba Shongdor Malngyang Jasmine nong dhar one job khar ko ngor bat i Junusius nong dhar ngi duai ha ga ne ka maz na ka bentai Selina Pasi bau blei trekandan ngi dai i kat ba mentai dang don sha Qatar ngi duai ru na ka benta ka jing tmu jong i Bestarius Imyong ngi duai ha ga ne ka maz na ka benta ka jin dap chipo benai ka jing klat no jong u san sharlang marweng o try ai i ka jing ja thai bam ju kut ngi duai ha ga ne ka maz na ka benta i Ricky Nelson El Maulong badap khat wei snem menta ka sngi bu unyo e ka met ka ba koi ki ba khia ek jing nang jing start badru bon dap borbor da ka jing suk ka jing kmen ha ka jing im jong i ngi duai na ka benta ka jing tmu jong
kayeng kasem jong i Darrell ngia ngu yo ble trekandat rangkat ber kayeng kasem jong i juwan ita malingyang bat i kwan li wanyang bat ki kun ki ti baro na ka banta jingkar ku bakila yo ha kayeng kasem jong ki ngi dwai na ka banta ka jintmu bar ka jingko jingkhia jong ikong Mary Dollis Grace Kharkongor Alexander Kharkongor Shirin Kharkongor Kerin Kharkongor Don Bok Song Kharkongor ngi duai na ka banta i Sanjay Agustin Rabha bat i Beldalis Imyong boblita kandan ukur kuyeki yakane ka mas la ka la terwas nguru da kaying kasem jong i Maria Angelis Imyong na ka banta kajingkar ku ka bakila yo pediang na ublei ngi duai hakane ka mas na ka banta ka jingko jingkhia jong i kong banjanai kharpran kamtamba idon menta pedang gajin shitom bau blete kandan kurkui i gaying kasem jong i ngi duai hakane ka mas ko men ko para na ka banta i happiness thongni kamtam e yai shining star thongni ibadon pedang gajin jin shitom langba ka jing accident kali ba in yo no ya ka jingko jingkhia ngi duai hakane ka mas na ka banta i deyang ki kurba hakjindap jong i nyos nem karta menta kasngi to blete kandan kurkui phi deyang ki pinang he dang san hakajing nang jing start hakajing tiblu tiblei kamtam e hakajing sok ngi duai hagane ka mas na ka banta ka jin tmu jong i ba gospel nong spung bat i delang shisha sotun rangkat ru kaying ka sembaro kinyo ka jing kar khu jong ublei ngi duai hagane ka mas na ka banta ka jing er ngiu jong itilia marweng spilin wan yang iberihun marweng gitalin marweng saralin marweng nerius marweng reshining marweng wandari marweng doble kandan kar khu yepi on IP ka jing ko jingkhia ngi duai hagane ka mas na ka banta ka jing tmu jong i Euphrasia kriem basan kamtam e na ka banta ba inyo ya kamet ka bakoit ka bakhia ngi duai na ka banta ka ying ka sem jong i Sabina Khars Imli patbaro ki khun ni Melodius i Suklin ni Elbina i Bhalang i Asterius i Tolning i Janita bakindon borobor ya kamet ka bakoit ka bakhia ngi duai hagane ka mas ko men ko para na ka banta ka tintmu jong i wei meni para jungi number bakut 0 pran nyo pra 0 to blei un kurku ya jing anut jong pi ngi duai hagane ka mas na ka banta ka mansim malak klat no jong i kliap warjri i Finoris warjri but i Lawich warjri bakin yo ya ka jing ja thai bam jukut ngi duai hagane ka mas na ka banta iba drol stand lung do ibala khlat bau bleun ai i ka jinja thait bam ju kod ngi duai ha ga ne ga maz na ga banta i Silvanus kar noi ba in yo ya ka met ka bakoi ka bakhia ngi duai na ga banta i Madonna bi kharyong na po mo khar parish bau blei trakandan ungkur kui ga jintmu jungi juga ying kasem ngi duai ru na ga bentai kong Catherine Karyong bainyo ga jingko jingkhia bat baro ki bahing hasem ngi duai ha ga ne ga maz na ga bentai gari lamare bar ke sngi khamen ta ga sngi to blei trakandan ungkur kui pi gari pinang he dang san ga jing yau blei ngi duai ru na ga bentai Herman Kharkongor Devenson Kharkongor bat dem ding do ngi duai ha ga ne ga maz na ga benta i Francis Walang i bahinga sembaro bikin yo e jingkor ku jong blei ngi duai ha ga ne ga mas ko men ko para na ga benta ka jintmu jong i Mary Karmudai na po Smith lai kor parish bo blei tekandan kur kui i kurku ya ga jintmu ba bha jong i ngi duai na ka banta ga jintmu jong i ba Stephen kahit i ba kwa e ngi ban duai na ka banta ka man sim jong i Barwin Kharum noi ba in yo ya ga jinja thai bam jukot to ble tra kanrat un kurku ya ka man sim jong i unilam i shakajing imbam jukut ngi duai ro na ka benta kaying kasem kamtam na ka benta kibriu kibala ino ashadin
dai barwin karam nuj ilok jongi imira kahit ki kun sangut baro bakin yo kajintengen hakum kane kapor ke bas ngusi ngiduai bau blade second rad undon rengkat berki lengba kajinya side jong kame beneng ba i jongi ngi duai ha kane ka mas ko men ko para na ka benta kajintmu jong i evaluary nongrum mat ka yeng kasem kajintmu jong i barisha melim long kamtam e na ka benta i benedict melim long julian melim long slolina melim long kibran na pedang jing pang jing stom bekin yon ga jing koj ni duai na ka benta kajintmu jong i silvia walang kajintmu jong i vanilla umdor kajintmu jong i kelisita jerwa kajintmu jong i Mildred Yau Pniau, kamtam e na kabantai kong Veronica Susngi, benyo e jing ko jing kia. Ngiduai na kabantai Sylvania Lungkoi bagaying kasem. Ngiduai na kabantai jintmu jong Elizabeth Dingdo, kamtam na kabanta i Maria Mama. Ibadan na pedeng gajing si Tom. I Maria Mai de kmi jong i wei fadar. Ngiduai na kabantai jintmu jong i Welstar Marweng. Kamtam na kabenta usan sherlang marweng kumbala pulle menek jindab spop nai kajing klat jong i ngiduai na kabenta jintmu jong u Boston kong team kamtam e na kabenta i Haribet ria tam ba in yo ya kajing koj ngiduai na kabenta i David i Philemon i Eric i Marcus yaw pniaw ba kinyo e kajing yada kan ba kring non menta sha goa ngiduai na kabenta i Lino Braganza ba kayeng kasem ngiduai na kabenta kamen sim jong i Edwin Miranda i Dona Micas Fernandez i Lumen Bimenta bakin yo ikajinja thaj bam jukun ngiduai na kabenta i Kong Rosemary Dingdo bakin yo ikajing ko jingkia na kabenta i Horatius Sun bin yo ikajing ko bapura ngiduai na kabenta jintmu jong i Audrey Melnyang ngiduai na kabenta jintmu jong pi Kelinda Sawian kaptam e na kabenta i rap lang Sawian i bapun kre e ikajing smai banungkong kum uriw niam ngiduai na kabenta kaying kasem jong i Jennifer Pimenta i Desmond Schneider mari kun ngikti baro kinyo i jing ko ngiduai na kabenta jing tumo jong pi Juanita Malnyang ngiduai na kabenta i Julian Dingdo bar kaying kasem ngiduai na kabenta i Daffy Grace Mayong bar kajing tumo jong i na benta kaying kasem jong i ngiduai na kabenta i Penbiang Lang Merbo kamtam e kajing thaj kamen sim jong i Kong Rosalind Marbo bar i ba Jonas Pungrob ngiduai na kabenta jintmu jong pi Alex Karkungor ngiduai na kabenta jintmu jong pi Lydia Georginia Langstang kamtam e na kabenta jintja thai kamen sim jong i Flincy Majau ngiduai na kabenta i William Majau but i Joyce War bakinyo e jintja thai bam jukot ngiduai na kabenta jintmu jong pi Lantay Marbs ngiduai na kabenta jintmu jong pi Joseph Karshing ya kaying kasem jong pi baro pinyo e jingko jingkia ngiduai na kabenta jintmu jong pi Veronica Rai ngiduai na kabenta kajintmu jong pi Nafelinda Pangrob kaying kasem jong pi pinyo e jingko jingkia kajintmu jong i Ivorin Kalmer ki kajintmu jong i Valentina Lungkoi kamtam e na kabenta kamen sim balaklat no bakinyo e kajinja thaj bam jukor kajintmu jong pi Caroline Bare kajintmu jong pi Merina Lungdo kamtam e na kabenta kamen sim jong i Petrus Lungdo Elizabeth Lungdo Paulus Shilla bakinyo e jinja thai bam jukut ngiduai na kabenta jintmu jong i Eric Warjri ngiduai na kabenta jintmu jong i Flaris Carsity kamtam na kabenta jinja thai kamen sim jong i Jriel Carsity ngiduai na kabenta jintmu jong pi Bahun Lang Kharkongor kamtam na kabenta i Arjina Kharkongor bainyo ya kajingko jingkia ngiduai na kabenta jintmu jong i Jeffrey Jerwa ngiduai na kabenta kajintmu jong i Release Mary Kharlungdo ngiduai na kabenta kajintmu jong i Mary Persara thank you kamtam kajintmu babha jong i George but i Barbara thank you ngiduai na kabenta kajintmu jong pi ba Vincent Umdor na kabenta kaying kasem jong pi but kajingko jingkia jong kaying kasem ngiduai na kabenta kajintmu jong i Ethel Dora Shabong komben ko pararan kat bagine kajintmu bangila pule but kajintmu jong pi shemet to ngin wan ra ki shakaduan jong utrai da ka bangi truai gane ka Mass Bakhuid
Som Hashim number Jerai ke balai spa lai pau sau. Lai sau. Haga kercang ukpa baru kun baru mensim bakhuid. Amen. Kajinyi e jong utrai jong yu Jesus Christ berkajinyi jong ublay lem berkajinyi slok jong mensim bakhuid kindon borobor ringkat bat pi. Ringkat bat piru. Ko men ko para tongin ya kubur bangi long kinong pop. Kenang bangin long kibala krek banle niam ya ke jin maya bakhuid. Ngapla hau blay badon bor baro bariapi ko men ko para bangala le pop shibun da kajing perkhat da ki tin badaki kam badaki jingle klet da kajing le palat jonga da kajing le palat jonga da kajing le palat bakrau jonga namar kacang kerpat ya kamaria bakhuid kabayai sa ka suti ya kiangel berkiru khoi badia pi ko men ko para banduai naga benta jonga how try ublay jongi ublay badon bor baro inisen yangi barandala map niki pop jongi un yalam yangi shaga jing bam jukun. Amen. Go try to isen Go try to isen Go Chris to isen Go Chris to isen Go try to isen Go try to isen To ngin yaduai. Ngin lumlang sai sin ya gitu gejing temu ke bangila pule mene. Ngin walami ki sya keduan jong utrai. Ngin IT yaki ha kamon jong ujisu ba unle ya kabadon kam. Tungin pensengap yu da gajing duai jong kabalang. Ko blay ubayis to ai ya kata kebangi rekhe ha gajing le niam paskha ngin shem baka saiso haman laka iyom. Da utrai jong yu Jesu Christ ukun jong me ubaim berbasi syar rengkat bat me ha gajing along ka way jong mensim bakhoid. Way ublay junom la junom. Amen. Kajing pule benengkong. Kajing pule nakikam jong ki apostol. Enda kila kiu da kaling natros kila lej bej shadu samothrasia. Bat hakasngi kababot pan Shanipolis. Bat nang ta shadu Philippi kanong ba bakong san jong ka ilaka Macedonia. Bat kashnong buhay jong ki Roman. Ngila sa kato kane sngi ha kane kanong ba bat hakasngi sabat ngila mi shabar ke kerdop syarutwa hakaba ngila mudur ba kadon ke jaka duai
bat ngilai syong bat laya keren bat ki kentei ki balaya lumlang hangta. Kawai na kito ki bala sngap ingi kalong kabriu kabakerteng ka Lydia. Kaba na kanang nong ba titira kanong di jain sebtu. Kaba long kalong kanong mane ya ublay. Utrai ulepli ka dono jongka bansya skori kaba Paulus ulakren. Bat enda lapan baptis yaka bat ia ka ying kesam jongka kala kerpat yangi ka ong. Lada pinyau yanga kum kabangit skem ha utrai. Towan haying jonga batosa. Bat kalayay ban yangi bansa. Kaktiin jong utrai. Ngi smogu ya ublay. Kajubab jong pi. Utrai uit yala kipai. Utrai uit yala kipai. Torwai kajingrwai batmai ha utrai. Ya kajingyero ya u ha kadorbar ki bangit. To u Israel unshat kemen hala unong tau. To ki kun ka Zion ken le kemen haus im jongki. Utrai uit yala kipai. To kin yero ikakerteng jong u deka basyat. Bat kintem deka ksing syakuriau bat kadoi tara. Naba utrai uit yala kipai. Upen pong pan snet yaki badok da kajing pen im. Utrai uit yala kipai. To kiriungay kin hoy risa ha kaburom. Bat kin syat kemen kat ba kidang syong thai. To kajingero yaw blay kandon ha kisintur jongki. Kane kalong kaburom ya kiriungay jong ubaro. Utrai uit yala kipai. Singap hayang. Utrai, hallelujah, ya utrai. Utrai, hallelujah, ya utrai. Utrai, hallelujah, utrai, hallelujah, utrai, hallelujah, ya utrai. Umensim gajin shisha un saki yanga uong utrai, bat mapiru pinlong kisaki. Utrai, hallelujah, ya utrai. Utrai, hallelujah, ya utrai. Utrai, hallelujah, utrai, hallelujah, utrai, hallelujah, ya Utrai udon ringkat bat pi. Ringkat bat piru. Kajing penbenana ke gospel Bakhuid kat kum u Yohanes. Kabrom hame kotrai. Hakata kapor u Jisu ulaong hala kisendran. Haba unong pentengen unwan. Ya ubangan pa sapi nau kpa. Umensim jong gajin shisha ubami nau kpa. Un sayang saki yanga. Bat mapiru pinlong kisaki. Namar piladon bat nga nadu kabasdang. Ngalayatu ya kene hapi knang bat pinom tud. Kin kentai ya pi na kisinakok. Dashisya kan poi kepor. Bakat uba peniap ya pi untarai ba upendon burom ya ublay. Bat kinle ya kene. Namar kim syam la itu ya ukpa lemne yanga. Henry ngalayatu yakine ke happy bahaba kata kapor jongki kan poi pindup kan mau mengalayatu happy syapang jongki ka gospel jong utrai Ka jingero yame ko Chris. ngangai saja sin pin yelengo namar kat kum ke program ke papila iyo I Father Daniel David Lang
ide ban penlong ya gane ka Mass Bakhuid endre na kidau bamla kiar bakidon ka meeting lahap ban no new substitute te what's more pair ki jing pule ki bangi sngo mentakasngi kalong ka basngut nat hadu kata ka jing pule ka banengkong na ka kam jong ki apostol badru ki Kristen ki banengkong suki kelas dang ban yalum ha Jerusalem na ka benca ka meeting na ka benca ka council hapo Jerusalem but hangta ha council kin sayo sngo kin ya discuss ya ki jindon kam jong kabalang ya ki jing jong kabalang wat sngo lengo ba umdei tang mangi ki bedon ya ki jing wat nadu ki por jong ki apostol ru ki bun ki jing ki bun ki mau jentut ha ka jing jong ki Kristen na kata kadau ka sam kabangi pule mentakasi ka basngu tenat bah ngi jubab ni ong utrai wi la ki pai kidon ki jing pensoi tangba ladang i sa hau trai ka jing jungu kandap miar ha ka jing jungi por bangadang don sipo Philippines ngi kelmau we ni ki bliu ki ba paunam bah hapo Philippines udai u Manny Pacquiao namar bau dei u boxer mo dei u boxer u bla job ya shibun ki jinyele kai boxing dei tang hapo Philippines sendiri ha baro shitlup ka prathai u yo ki kusnam tip hadu pran na khnai tli ha ke international level te ulong ba ponam ba ha oi ngaklem yo ya kendu ya u namar ngi ki berit ki bariang ngi mla ban kendu ya ki bahe ki bahany ki ba ponam andre wat la kataru ngi ya peit ha ke TV namar kalong kumbay ya mane blay mangi hang siya sa India ki aktor actress hapo Philippines ru ki mane blay yung ni Manny Pacquiao namar ba ulong uba ponam ulong uba trim ha kane ka boxing kadon ko wi ka interview ka balale da ka ESPN Sports Shapang ka jinyai lenti jong ne u rang yale kai u Manny Pacquiao but ha kan ne gajing interview pinlap ru hapo ka YouTube pila ban wat mo u Manny Pacquiao ya tu hawai kumba pila tip kumba ngi tip rai pi page hapo ka internet mo Manny Pacquiao wan na kaying kasem ka badub ha don kepasyu briu batia hasurok tang batip hakano kar kom po sidu sya kane ka jinglong ka bamenta tang mo witu ya kane ka jing sya ha kata ka jing sa apo surok ulah sedang banya show bat ki parakna bat kadu kharwai habau ui apo TV ya kane ka boxing mau uru u join lang ka competition bat ha kata ka jing join ju hapo ka local level ha kata ka jing le boxing u ya kendu ya u Freddy Roach badai weno coach banong kong jungo bat hadu mentaru de uju hiu coach jungo ubahi kai u kuno ban le boxing te u Manny Pacquiao hakane ke interview u playa kane mau long menta namar de ke jing hikai ke jing tin lenti jong une u coach jungo u Freddy unong hikai jungo u Freddy bagateng Freddy nagapor sya kapor hakapor balik training ne u coach jungo u ayu ki exercise ki babon ba karukom kilan med karukom block karukom le boxing karukom yadaya ka khmat nadong shadong bat habadai ka sngi kabaya ki le boxing ka sngi ba ki le kai ka sngi ba ki kun bat u opponent junguru uni u coach jungu usai ong borobor na kendong jong ketuka boxing ring usai perta ya keteng jong Manny Pacquiao usai ai men sim yu usai pengkan mau yu ban le kamta ban le kumne ban like na ka jinsha box na u opponent jong u Manny Pacquiao ba sngap ya katau le ya kata na kata katau Manny Pacquiao ong na kata katau ngalong u champion namar ngasngap bian pa bian ya ka jing batai jong u coach jonga jong nong hikai jonga kalong ka ka basngot tenat ngila ban ring dur ha ka jim Kristen jongi kamtam kabaya seringim bha ber ka gospel ka bangi pule mentakasngi uji su wong ngan pha happy unong pentengen ngan pha happy unong hikai ulah ong lupa ru kindon shibun gijing ngila ismo ka gospel
Gibril kin sa isi yapi kin lebeng yapi kin be yapi na sinagog kin don shibun gijing ha gijing im jungi tang ba ngin job yaki ngin yo ajing tengen namaru Jesu un pha yau tau nong hikai u Jesu un pha yau tau nong hikai bangila pen kre menta bat hadin atayo hakas ngi pentekas ngin yo pedang yau tau men simakuj utakin men ko para u bedai unong hikai jungi ladang ngis ngap yau neu unong hikai jungi u men simakuj klempep ha kita gijing baro ha kita gijing pensyoi baro ha kita gitma baro ki bangen ya kendu ha gijing jungi ngin job kumbau mani pakyau ai burom namar gijing hikai jong tau ko jungu ngiru ha ka akhir kesngi ha kesngi ka bakadu jong gijing jungi ngi klempep ngila ban ai jinyaro ayau blai namar bau ik jalaki pai ngila ban ai jiro ayau mensim bakhuid namar badai mu bahikai ngi kumno ban job ya kata katma kumno ban job ya kata jinyale ha gijing jungi ngin job ya kita gijing pensyoi ngin job ya kita giding penkiang ki bawan ha gijing jungi te komen ko para kane gede ke bangi de ben ringdur ha kane ke jenmet chua bangin leitia chua bangin bam ngin sa chua bangin poi sela ke jong ke jintia bangin pendem mila de bangin syahi kai hau mensim bakoi hau ne unong pentengen bangi yo sungo ha ke gospel ba mentah ke sngi klang bangin long ki ba job ha ka akhir ke sngi ngin don rengkat baru try en yero yau Yesus Kristus Junam la junam amen. Nomor jeruai ke balai spa and ripo pra. Lai henreu pra. Shim ko try ching im joy ngai tilur yala de habe shim baro kisni joy bangan raya roya me Shim kine kiki joinga Bangan tray tag daching yame Shim kine kiki joinga Gan mareya love yame Tu ya duai komen ko para bakajing kinya junga bat jong pi kan long bap diang hun akmat ublei ukpa bor baro Do try pedang jing kenya lagi keti jong pi na ka benta ka jiro ka kabra ka teng jong keci mentoi bar ka dalam ko jong baro ko wei to pediang ko try ngi kerpat ya kijing terwa jong ka balang jong mi ka balarisa kmen bat kumba mela ai hakai ka dau na ka benta ka jing kmen bakrau ka bakat kane kumta to ai hakai au so jong ka jing kmen bam jukod dau Chris utrai jongi Amen. Utrai undon ringkat bat pi Ringkat bat piru. to ken tiu yala ki don no Ngi ken tiu ki shall try. jong inai ngu yau try ublei jongi ka Kasih hok bat kedai. da shisha kalong ka basong hok bat kadai ti jongi ba ka jing pen im yangi haki por baro banyaro yeme ko kenrad enre kham cham ha ka ne ka por banyaro shu yeme habayau Chris ukon lang brot paskha jungi lakinya da ka ba uknya yala ka jong ka met ula pen pura ya ka jing kinya ka berim ha ka jing shisha jong ka ding pna badda ka baterwa yala de hame na ka beta ka jing pen im yangi ula pen i ba ulong uleng do ka duan badu kun lang brot jong ka jing kinya namar kata habaladap miar da ka jing kemen paskha man la kari man la ka jaj benriu kari sa da ka jing kemen bawat ki bor beneng rengkat bat ki kenhun angel kirwai lang ya ka jing ruai ba klem kut jong ka burom jong me kat bada ka wei ka sur ki pen bena
Bakhuid you try, Bakhuid you blakey pie. Bakhuid you try, Bakhuid you blakey pie. Bring bat perteki dap, daka burom jong me. Rayosana, Rayosana, Hosana Shadronta, Yaro Yutabawan, Haka Kerteng Utrai, Yaro Yutabawan, Haka Kerteng Utrai, Beneng bat perteki dap, Daka burom jong me. Rayosana, Rayosana, Hosana Shadronta. Da shisha melong Bakhuid ko try ka tmei jong ka jing Khuid baro. Namar ka tangi karpat yame. To pen Khuid pen kentang ya kini ki jin terwa jongi. Da ka bapayo mensim jong me. Kum ka jer halor jong ki. Bakindup ka lalong yengi. Tamed. Bat kasnam jong utray jongi u Jesu Christ. Hakapor baladino ayu. Badala kamon sanga ubha ula pediang ya gajin sya sitom. Ula shim yau kupu. Badda kebaai ngu yame. Ula ayu lagi sendran. Ula kedia ayu badla ayu lagi sendran uong. To shim batu bam na kane pi baro. Namar kane kalong kamet jonga. Ya kaben IT na kabenta jong pi. Hagaju karukom ndalalaya bam. Ula shim ka kuri. Badda kabaay ngu biang yame. Ula aya ka halaki sendran uong. To shim batu di na kane pi baro. Namar kane galong ka kuri jong kasnam jonga. Jong kajutang batmai bad bam jukut. Ya kabaan penmi na kabenta jong pi bad jong ki babun. Ya kaban map ya ki pop. Tule ya kane ban ken mau yanga. Ka jinmaya jong ka jinged. Kata sin Bangi bam neupu. Bangi di na kane ka kuri. Ngi pen bena ka jinyap jong me ko try. Tat hadu men wan. Namar kata ngi ki pen mentai ka jinyap bat ka jingmi pad jong u. Ngi truwa ha me ko try. Yau pu jong ka jing im re ka kuri jong ka jing pen im. Ngi da ai ngu ai dem namar mela nyow yangi ki babit ben yang hakmat jong me. Badban syakri yeme. Da ka bas ngawrit ngi kerpat yeme. Bangi ki bayo benta ha ka met bat kasnam ukres. Ngin long ki bapen ya teliga way daw mensim Bakhuid. To kan mau ko try ka balang jong me ka bala priang ha satlak ka pertei. Bat penjanaya ka ha ka jing iet. Rengkat baru Francis ukpa Bakhuid jongi. Pala John Madur udai sen administrator jongi bat baro kileng do. To kan mau lemru ya ki syakri jong me. Itu ki bangela pule ya ka kerdeng jong ki menne. Ki ba melak khot no shalade na kene ka pertei. To ai ba maki ki bala yalong ka wei ku mukun jong me ha ka jing yap kum ka jong u. Kin long ka wei ru bat u ha ka jing mi pat jong u. To kan mau lem ru ya ki men ki para shindrang bat kan tei ki ba hing hasem ki lok ki jor jong i. Ki bala yo thya da ka ba kramen ya ka jing mi pat. Ba ya baro ki bala klat no ha ka jing isen e jong me. To pediang ya ki sya ga jin syai ga khamat jong me. To isne yengi baro ngi karpat ya me. Knang barengkar bar kamaria the soti Bakhuid kami jong ublei. U Joseph Bakhuid u kurim jong ka.
ki apostol Bakhuid udon Bosco Bakhuid Dominic Sabio Bakhuid bat baro ki ru khuid ki balapan sengo bahaya me pateng la pateng ngin dub long ki babit banyo bantalem ha ka jing im bam jukut ngin yaro bat pendon burom nya me da u khun jong me u Jesus Christ da u lembat u bat ha u kan long ha me u blei u pa badon bor ha ka jinya long ka wei jong u men sim Bakhuid baro ka burom bat ka jinya ro junom la junom amen kumbala keduingi dong penim bat kumbala hikai yangi da ka ketien blei ngi nut ban ong ko pa jongi ubaha beneng kan long ka Bakhuid ka kerteng jong me kan wan ka hima jong me kan long ka mon jong me ha ga khndo kumbaha beneng to ai hangi minta ka jinbam jongi ka bahala ka sengi batuma yangi ki rengkang jongi kumbang eru ngi mab ki bales niu yangi barwat yalam yangi sya ka jing penshoy hendrei to pelai yangi na ka bas niu to pelai yangi ngi kerpat ko try na gijin sniu baro ha ga jing sbun jong me to ai jing suk jing sain ha ki sengi jongi Knang bataka jinya rap jinya snei jong me ngin light boro na ka pop bat ngin yo jinya dana ke jinjan jar baro kat bang idang ap mi lenti ya ke jing kermen Bakhuid pal ke jing wan pat jong nong penim jongi u Jesus Christ Namar ka jong me ka long ka hima ka jong me ka bor ka burom junom la junom ko try Jesus Christ me bolong ki apostol jong me ka jing suk ngai happy ke jing suk jong nga ai happy wat pe ki pop jongi Henry ka jing ngai jong ka balang jong me bat ha ka jing subun jong me to ai kai ka jing suk ka jing yatli ka wei ka kum ka mon jong me me u ba imut basun shar junom la junom amen ka jing suk try ka don borobor rengkat bat pi to ngnya truai ka dak jing suk iwe pat ka jing suk bat ko khonang bro jong blei me ba ki no ki pap ka pathai to sneu sun e yingi ko khonang bro jong blei me ba ki no ki pap ka pathai to sneu sun e yingi ko khonang bro jong blei me ba ki no ki pap ka pathai to ai jing suk yingi hakmi u khun lang brod jong u blei hakmi u bakin noi ki pop jong ka parthai su ki to ki bala khot sha ka jing khawai jong u khun lang brod ko kan rat ngam long ba shok ba men rung hapo ying jong na en rei jong tang tien ka men sim jong kan sakya hi Tungin ya duai lang ya kan ke jing duai communion mensim ko Jisu jonga nga ngai scam ba medon teli ha ka sakramen Bakhuid tam kaduan nga I yame na lor ki e baro bat nga trang ba mengwan hapo ka mensim jonga namar ba menta kumne ngamla ban priang yame ha ka sakramen Bakhuid to wan hapo ka donut jonga ha ka jinglong mensim nga piam yame hala ka donut bat nga penyai so yalade bat me watsha bangan klatshu na me kaburom haukpa barakhun ba mensim Bakhuid kumba kala long ba menengkong kumcu menta ba propo jinom la jinom amen
Subhashim number Jrai ba sun spotlight. Sun not light. Ayanga utraya lagi bornabne si pernai bashai ding basai rutpe jinta balei liban kajistet kale Borgawa surgakshai bajis kempete Deu try unoyababa Uben stad uben shai Ushan boryanga Kalenti utrai day, kalenti joya. Mon manga, toyin ya mon lang. Kajing it utrai ka, kersau dong ya. Kungasti bayada nagapopkasan Day ulog bayeng halyang jonya Baju peit baju ngeng log balasanya Mat bayai pirashen tur bayai pasiau Uju kren, uju sneng, uju sngabyanga Dena dudain kiham Ralajing aingu Shaulog shausim Kadonu jonga Hab I knew you try you play like way Like person waging long Trinity Tu ngin ya duai Tu pej da kajing sbun yau pai jong me ko try ngi kerpat Bato ai begitu ya ki bamela mon ban pentamai da kajing maya bam jukut Kindubla hakado balamang na kabenta keburom ban yo ya kajing bamyap shu jong kajing mipat Da u kres u try jongi Amen. Mentagasi kedi kalangku sispa snem kajing kha yau pup John Paul Baar Bakhuid ladau dang im ladap sispa Henry kuladon habneng menta ku muriu khuid ngidwai na ka benta jongi kamtam ki salation ki padar ki brother jong kane ka province Shillong ki bala shim yau Pup John Paul Baar kumunong yada jong kene ka province jongi kenang ba ki padar ki brodar ki reuniam baro
ngidang la ban le shu ka babha kum upup jon pol baar bakhuid ngin im ka ji im ka bariu blei ji im ka bakloi ban yarap ya ki men ki para jungi utrai undon rengkat bat pi Rengkat bat piru. ublei beton bor baro unkor ku ya pi ya ka yin ka sem jong pi bad ya ka jin tmu babaha jong pi baro ukpa baru kun baru mensim bakhuid Amen. to ya leit sup kamas kalawai Ngis ngau yau play. Kana barjrai ke ba ar spa pra pawai. Ar pra iway. Ave Maria, gracia plena, Dominus tecum, benedicta tu, cum Maria non cablei, cujing men jonca per te, qui angel padre cui, qui raya roya pa. Ave Maria, gracia plena, Dominus tecum, benedicta tu. Kaburom hakpa badakun badaham sim bakoi. Kumba klalong hakaba menengkong mjumenta barbarabor genom lai genom. Amen. God unut bakoi tamu Jisu. Dois ayangi. Komare kono yarapi Kristan tudwane ke banta jungi hak beteng pa badakun badaham sim bakoi. Amen. En yaro yau Jisu Christ. Genom lai genom. Amen.